kasang New Trap Aceh National Movement hadir bakal pelong ya kacung yakhi apa jantan mantar hakal lai tarik mantau benai kalarai ban yai budin ya kani kakam tat hadu pandai UI bakal parlimen kale ai halor ke lai tali ki benta ani kimat jing nawa ke bakasang kalabu Ahmad kita gi jeng dawa ke long ban itu no ya tin khasi ka khanet ka bafra jong kritis cha kari India ka ba ka di ban pentri kam no ya inan permit apa mekhlea maka balape ka long ban penbet ni put usam pen ke jela mekhlea bar ka Asam hadin jo kan de gaji yakhi akalai tarik matau banai nakliang kinang ilam bakhamat jong kasang kilarai ban sa syuah nong ba Delhi menjakendu ban wa dikilat kelenti kumno ban longkam na ban pentri kam yakini kilai tilikimat tak bagi kendu ia kinang mikmat pajma makumjur bagi kendu ia sarkar hakaban penbor dia ke sarkar India pakan ra parlimen halor kilai tiliki dikimat ba alam ni iba manta kasimo manta sike di kasantarik kajalang kalakut haka lai tarik tu jaki te ki babun ki member tu fikiran don sini te ki ai nang ni smat ba kasang HNM kan budin ka bi dia ba ki lai tiliki isu mo ILP kakten khasi bat ka border issue ke nang ni smat pindah nak kasang nak yang jong seng na nes khmat ngin bang yai budin ngin bang yai trai nak benta ban pen ulong ya kini di mat ki jura jong kari pada khmat nga IT na kini ki pranong alam makin batai dah bagus bila ti nak yang jongi kalong ba kani ka jing ya khi kani ka jing dawa jongi kade ka ba la rem bat ka ba la aslam ha ka ba la yalam na du belum chua manchua bat kini ki lai tili ki mat jing dawa kide kita kum ki mau bersiu ki ban penek pensa ya ka ri khasi be ki jongi ani ya ka jalami kala ya te ngi khen ba kini ki lai tili ki mat bolong kum ki mau bersiu ki ban penek pensa ya ka jela megalaya jongi ya ka ri khasi jentia kan thupru ya ki men ki para garo jungi baginiyo ya kini ki lat jingada ha ka bayade bat hala ki jong jogi man kata kalung kebaning kong isem ha ka bade bat uput usam hi nadu bangiyo ya jalami kelaya mentalasan pus nem tam empat sem dan menu bala ban sim ya jing ba kle na ka benta ban pun ulong ya ka de jing dawa hadu benta buat kani ke jindawa ke ke bala yai dawana ke por sakapor kaba la ihi berenget ya kata ba untuk usok jong ke jing sedang ha kaban penbet ya uni ya gini ya uni pun usam apa deng ke jela melia bat ka jela Asam dari hadu menta kamut ba ngimpat sunguhun ban syu ya sengap no man namar bele ngi ba ke jing penslam jong surkar ha ki babon ki benta kalanang yai simpor le si hadu bukan da ulong te hello kata ka benta ngida kuak ban simkia hadu kata ba kaniga ka jing mit uput usam kadi bon long no ka pura lane ka ba tikana nang ba kini ki parado parasnam jungi basa ha kini ki border kinom matsu ya ki jing sosat ya ki jing kordet ya ki jing jenjar ka ba nginum la su ban batai ha ka ba wat ka jing yapru kala don hakiba bon ki benta jong gini ki kap border kum salampi bat kiwe kata deka kabangin subri mala andrei ki jingkor di susat ki bala po ka por gi ban di hakbali bakani ka jindawa jong iru nginda kuwa ba kat adu bang empat job kamut bang nginum pat so thaji ban yayele ya kini ki kam hagni bat purusa hakabadi bat ka inalan permit pade kaniru kadegi koi kamat ka ba kacai berde ko kam hadu kata-kata hakaba lengba jingdon jo kani ki inalan permit ni ki try muluk ko jela ni singo ba kani kalong kum kata ka kot an ya sing lamnong kaban yada ya ka jinglong try jungi ha la ka jongkari namar ba kadang mi gisni nang ya UI si ya UI ya ka jing rong kertlep jong ki breo ki banabar ha ki babon ki jaka jong ka jalami kali ya kalong ka ba isir kaya do kata-kata bala jiaba kini ki khar bari le sigla bono bakin rong lu ya po uput usam jong kari India jungi
bala lagi rungu po kari India jungi kamamut ba ka jala Meghalaya hi kadai ka wai na pring ki jala kiban samat ikum gini ki cinge ki ba harukom wat kini ki bar jala ni ki jalaru iman mentah ki las dang sim gabu hal babon ki benta kila yolat ha ki babon ki rukom lah ka khai ka pateng lah ka tre ka kata lah ha ki bon ki rukom kila sedang mentaban long try ban kam try ya kani ke jala bi je jungi nomor kata-kata ngi kum keseng ngi i syap tieng hadu kata-kata ngi kyu ngi rit pensim ba le se kani ka ri khasi bi je jungi kan sasha sanshar lani en sawan long try no dama nore mano lada ngim don no menta-mentahi ya kini ki lad jingeda kiban penek ya ka reti ki dustur kiban penek ya ka tip kur tip kha kaban penek ya kajing ai ke kerpang ke munong bu nong thau ula ai ha ne riba kasi ba ye ja jungi nang ta ha ka bai de bat Ketien kasi. ketien kasi ya kan ketien kasi ru ngisim ba ka de ka wei ka mat ke badun kam hadu kata-kata ban itu yangi kum kita ki kasi hapo gari India lada ya ka ketien jungi ompat itu hapo gari India ngis ngau long kum ngim sengolong kum kita ki kontrai lawan hapo kari India ki wei jat benreu ha ki wei ki than jong kari India nadu satei hadu sathi nadu mingi hadu setngi la itu ya ka ketien jong ki jalla ba per jong ki jat benreu ba per da ka sarkar keme but kini ki jat benreu ki la yo ya ka jingmentoi hadu kata-kata ha ka bai dei buat bon ki benta ki bai dei buat kani ka ketien kasih obat kali ka language lah manang mo handrai ka ri kasi jongi bade ka jala Meghalaya jongi hadu menta kimpat itu ya kata ka ketien ka bangi ginong Meghalaya ngi ju ekran ngi ju penun kam la hayeng la haskul la ki snong ki taw la ki kam ki jam haboro i benta nakaliang ka sokar India kampat itu ya ne ketien jongi kam sungu tho ru ya ne ketien ju la ekran namar bale kam sempat la kentup lang ha kata ka an ba ka kredit ka prajung ka bisu char hapo ka India te ya kanir ngi sim makati belum kam hadu kata-kata ba kidim itu no menta-mentahi ya ka ketien khasi bat ya ka ketien garo ki bade ki artli ki ketien hapo ka jala Meghalaya khnang ba ngi kinong Meghalaya ru ngin yo lem ya ka jo ka jing mentoi kumba ki wei ki jala ane ki wei ki jai benreu ki wei ki than ru tiyo ya ka jing mentoi balai ngi du na ba haga bade bat ka sanchar ka khadar haga bade bat ki nong trei haki tanat trikam ki ba he jong kari India kapau syai ba ngi ki khasi ngimpat long kita ki bala biang pura ban yakun yakum kita ki kam bat kata ka jing bom biang jungi bangin qualify le bin yo ya kata ka jing mentoi kumu yo ki wei kamut ba ka dei haga language tidak ada kin itu no lem ya ka language ka bangi ki jat benreu hapo ka teiga jala ka jongi ngi jupenon kam kamut ba ngiru ki khon kasi khara ka jongi hapo ka bri nyu trap ne hapo ka jala Meghalaya ru kin sala ban ya compete lang kin sala ban ya khon lang kumba ki wei ki jat benreu ne ki wei ki jala ki juyo ya kan ka jingmentoi tidak ada ka sarkar India ka ken ba ngi ki dong Meghalaya ru ngi dei ki khon jo ka me India lada ki ken ba ngi kiba keren ya kan ketien kasi buat garuru ngi deban hok ngi don hok bangi niyo ya kan jing itu kemud ba klem depan slam ngi ngej ba kan amenno mardor hapo parlimen kenang ba kan long anyo ngi yo jukte ba ka parlimen lu ru kan sa kin saya song chen ti ngi ngej skam ba ki noyalam lali kita ki nong sensar jong kan ga ri India ba ije ka jongi ba kin ya kerani ya kene ya kini ki lightly ki mat ki ba kum ka jat benreu nyutrap hi borok away ni pan lani ni dawa nim sem la dawa na ka manta jung no ndrei ni dawa na ka manta jung ka jala Meghalaya hi borok away ni klemwan hang ni apo nong ba dali ha kini ki si bangin pan na ka manta jongi ndrei ni pan na ka manta jong pi ni pan na ka manta ka jala Meghalaya hi borok away ti ya kan iya kini lightly ki mat klaim depan slam kamut bangi ngimpat sange ketu ka lightrik kani ka baladap kadai kum kadak bangi peni bangi dawa ya kani ka
jing dawa ka jongi hang te po jantar mantar hang ni yang no ma New Delhi Henry hadu menta kinoilam jongi kentobi presiden rangba kentobru yang general secretary jong kaseng mengakum astan general secretary central body bar borok ka lam ki badon ya kan ni ka jingkit kle ka ba kaseng kala bensyat hati kemut ba kindang sa i yang ni po nong ba Delhi na ka bentaban bodien ye kini ki lightly kimat ki ba don kam do kata bon ki dikhot ki ba dagi spangot ngila pha le phai menen don ki ban salit mentaru don ki ban salit la shairu kat kum ke jingla jungi ban penpoi ki dikhot na shulong po New Delhi ban New Delhi po shulong biang wat ladah pedeng ke jing ke ba bon ki bangi ya kando Henry ya kata nakaliang kaseng hapo ke jalam lu presiden rang ba jungi nikoloi ban ke ban ba ya kita ki jing bar khoi ha ki ba bon ki ban ta ki ba ngimla ban ni batai ka jing don jong ki no lam jungi hang ne po nong ba Delhi ru ni tip ti kana ya kata ba sibun ki jing ki bangin saya kando ha ki ba bon ki ban ta ki ba ngimla shan ka se Henry hapdeng kita ki jing ru ngin yaya khun ngin yaya le kumbangila perta ha ki slogan bakat bom padio ya kene ya kini ki lightly ki jing dawa ngin nempat song thai tingila yo ru ka jing tip bana kaliang ka tenat beripet mo na kaliang ka ministry of home affair kala persanghi ban ya kendu perkini lam jung ka seng ban ya thir ban ya tai ha beri kata benta tile si shen kino lam jungi kin sa penbet kin sa penbet ya kata ka meeting ya kata gaji kendo jungi ba kini gi noilam dang ban ya tai ther biang ya kini ki beta bat kat bompat yo ngin nompat kenrande compare langi long hakan no no benta compare langi ni sak tangan compare langi ni ya jia kat bajia hang ne rinong wei la manong nomor ba bele ni wan po shalom andai ka dehi gari ki jongi siom no wei nomor ba ala ka jong jong benta andai ki dehi nong india ai ngidon hok ban dawai sokar India ketika ri ke jongi la hangno ri so bagi long try nomor kata daw nginom shetieng nginom rit musiem ini ya kon be haban da job kun bagi dawa haban da job ini kon ba haban da job di lesing mla bataya kata lano kan simpor adu lano andre ini penting kenapa ba nginom pacung taj ban bodde ni lightly kimat kena ban punurlong ya ka jing don kam lane yaki jing dawa kiba ka jaj bendre ki berkowe keren kam boleh jing ki ha galai terik hangte po jantar mutar kata ni ka peaceful state demonstration kadai ka sinjam ka ba naglang jo sang klishim but ni don ke jing community ba naglang jo ka skor kami kan snap ya ka ni ke jing ki jongi naglem jongi chinam kumbra ong nagliang jongu astan Jonas Secretary ba nginom shong thak nginom shong likti ring ni wat ikilat kilinti nakam ta bun purulong yakini ki dauba jongari bat kajak mreu kumju namta jonga jalahi berkowe ni dakwa khamtam ni dakwa ya ki arngut ki MP Mabinsan pala but agatha bakade bakide ban kren AA halor kini ki lightly kimat ki bang ngila ban pensngo hak lightrik hate po jantar motar ni yo ek jitip ka ba ham tau banai ha ka tayo ka ba walai kin sedang ek session po parliament namar kata saisen ki kuntu ye kini ki arngut ki rang i arngut kinom bikmat jong ka jong meglia ba kide ban kren kide ban yek kide ban pressure ya ka sorkar India ba kine kilai tili mat kide ban pun urlong ketien kasih ke ban kong lara ngi pai lara ngi bisar bnia lembaki kriteria kala dei ketien kasih kala dei hok bahkan yo ia kecil itu na ka sorkar India mar baling ong kumta baktin kasih la dem itu
namar baka jingile jong ki rangba jongi it khot jong ka KS khasi author society ki lalam khmat ye ni issue mental sopos nam bat ladangi phai khmat ladangi phai ladangi bisar ladangi examine ya ka jing roy jong kitin kasi lese kala dei hok banyo ya ka jing itu naka sorkar dia lembaka HDU namar katangi kermen ba hakani ka station komenta naglang jong ka sorkar kami kan yu kan dei ban penbana kitin kasi bakan long bakan wan hakan nembar ke ba arpulai jing itu ya kitin haporin dia lembaka HDU juga por ngi kentu ya UMP Raja Sabah ba uru kum u wei u nomikmat jongkal jala bar kamtam gidon haga liang jong sorar dia ba mauru ude ban shim ya kane ka ju ka senjam ka ba ude ban pensawa jur ban dawa jur nak sokar kami ba kini ban purulong ikini gilai tili kimat kibalong ki issue kibla dei por biang nakamta ka jimpha jong state hi barwoi ban namata ka ri ba ka jag mariam